Te peit paralok mynta sa shisien ngan wan rah ïa phi kane ka video kaba ki nongshong shnong ki la palat ki jingsamraiñ. Peit kane ka dien kjat, kjat hati ne tip, kjat muid ne tip. Te ka jingpeit jong nga ki dei kjat muid kine. Peit ine lynti ba rit tang katto. Ine u kba. Ine lynti nga shna ma nga hi. Nga repair ma nga namar kane ka lynti ka dei kaba ïaid ki rung khynnah ki paidbah nongshong shnong. Te na ka liang jong nga nga la ju maham hi ba kin beh muid beh masi na kane ka jaka, tang ba kim sngap. Ki la pyrshah te peit mynta ka long kumno tu lynti, tu ter ter shaduh shatai ki ïaid, kim kheiñ dor shuh ine u kba u khaw ruh, ine u kba u la sei mynta. Te sharum kba. Tu ruh kba, une u kba. Te ki nud ban beh muid na kane ka jaka. Te balei nga ring khnang kane ka video ngan pyni sha pyrthei kane ka jingsamraiñ, jingsamukor, ka jingsampyrkhat shuh jong ki. Kin don shuh ka jingsngewlem, ka jingtiplem ïa ki para marjan, para marpa, para shnong, para thaw, para shlei, para bor kane. Kane ka dei ka tip ei kaba kan ïahap ki. Ka dei i kba. Tip i kba une la sei bha. Te ta ki kynda pyrkhat, ki leh khlem akor. Te ma kata ka daw balei nga leh khnang kumne, khnang ba lada nga da kyrpad ïa ka liang ki bor nongpynïaid jong ka shnong ka thaw, khamtam u rangbah shnong, executive committee, ba kin peit bha, ba kin dei ban shah ban beh muid beh masi na kane ka jaka. Namar ba ka kam wan la kaba bha. Te lada ki u rangbah shnong un ïohsngew ïa kane, un shim action ïa kane ka ei ei kaba ki la leh palat pud kane ka rukom. Te ngam tip ïa kane kiba la leh ïa kane, kin dei ki para shnong ne kin dei ki rangbah jong ka shnong, ngam tip ïa kata. Te lada dei para shnong wat ju mlien shuh ban leh kumne. Namar kane ka wanrah ïa ka bym ïahap ha ka imlang sahlang. Pyrkhat tang ine lynti barit. Te kin beh noh da ki muid ki masi, namar ba nga dang repair ïa ka. Ba kin bha ki ïaid ki klung khynnah ki leit skul, nang ka step ngi. Te kam long ha kane ka kam kam dei kaba bha. Te mynta ka jingkyrpad hi na ka liang ka jong nga ka long beit beit ba peit kane ruh ka dei kjat muid ka la twa ka lynti, nga dang shu repair mynta snem hi. Ka jingshah kane ka la dei ban ïoh da ka footpath, namar ka shnong ruh kam da peit bha, kam shim khia. Nga ïalam ïa u rangbah shnong ruh ban peit ïa ka lynti, te kim da shim khia, te namar kata ka daw ka wanrah ïa ka jingeh ba ngin ïaid khamtam ha ka por lyiur mynta, te kine ha ka la long. Te namar kata ka daw nga buh ka jingkyrpad ruh ïa kito kiba mlien ban beh muid beh masi, ba kin ym mlien shuh ban beh nangne shakhmat, ba kan sa duh kane ka lynti ngin ïaid noh. Kane kam dei ka lynti ban beh muid beh masi, ka dei ka lynti ïaid briew. Nga repair shitom ïa kane, nga miet shi sngi kane ban repair kane shatei. Te peit kane ka thap bali naduh mynne ka don ha kti jong nga ka shong sah. Kane ka thap bali ngi ong. Ka shong sah pynban kane ka kti jong nga kam phet shuh, da nga la ka weh ki kti kane ka shong beit. Te kumta Na ka liang jong phi bad paralok phi ïa sngew kumno lada don mano mano na pdeng jong phi ha shnong jong phi kiba leh ha kane ka rukom phi sngew kumno. Te comment ïa nga. Phi sngew kumno, phi sngew ku ha kano ka rukom, phi comment ïa nga te tang kumta khublei shibun.